Ni Apa Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Kublai Yapi, Mangau Melvin Mukim, Nakafilm, Haling Kabneng. Nakumen ban pentip Shapi, ba nginwan rab yang sashi sini ka film, ha ususu tam auditorium, naruga kapra terik, adu laiphuai terik ubenai jemang. Ki por kilong, kanar baji mensngi, ar baji mensngi, san baji janmiet, bat hanyo baji demiet. Kurmen banyak kendu biang Yapi sashi sin. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka by admission ka ba dunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Karibhoy District Government Contractor and Supplier Association kelapan tip bahkan pelongi ka general meeting jong baro kontraktor ka them ribhoy hak absentrik jemang acapan riau hanong po nadu ka por ka UBJM stem. Hajingkran bekilat patai hubor uciaman jong kaseng uba plela tiuso ulai thu pagajing khot ya kajing yalang kalong banyathir ya tai halo kijing bakum ki kontraktor ka them ribhoy ki cuma nakapor sakapor. Ulo ongru bah kajing yalang on siathir saniru halo kijing sakut jing kibil nakatanat Jal Jivan Mission pat nakatanat water resources nolor kiwi-kiwi kita nak rekam sarkar kabala penso asat hadu kata-kata yiki kontraktor. Ini kalau ke kubur ke ba ikwa pen sengau pet ba nakalian jong Karibhoy District Government Contractor and Supplier Association ban persengau share ki pet ba ki balong ki kontraktor ki don apo athem Ribhoy ke jungi ba ke general meeting jong ka Ribhoy kontraktor association kan ngin syong perkhat ha ka arsan tarik mentau benai me arjar art real hang ni po nong po ha kapor khatwe beji man step kumta kaseng ka khot ka wer ya bar khot ki para nong trei ki bangi ya trei ke ka kam kontrak no ki badon apo athem Ribhoy ke jungi ba pinyawan khnang ha ka te ka sngi bat kapor bolong khatwe beji man step hang ni apo dor bar hol nong po apo sajer bat kimat ki bangi kwa banyak keren ke long namta ki jing ki ba kum ki kontraktor jong ka district ki shem ni ma hai kini ki snem ki mentah but ki jing ki ba ki kontraktor ni layo ban ye shem ni yo ban ye mat na kapor sa kapor kunta ni khot ni wer ye fi baro khot ki para kontraktor ki ban ko district ba pindewan khnang mo ngim dei ban ya pe ba ngin ya sushania bitan hakinong elam in ringi da kerpat ba pindewan bingin yo ban ye keren ban ye thir ye kimat ki bakongsan ki balong halor ka jingsha nyo ben palat ka jungi kum ki kontraktor ki dan po ka them Ribhoy mo halor jong ki bil ki bangim sim layo hadu mata bede ba ka ni ka JGM bat ki don pat ki bil ki bede jong ka ni ka water resources ki badon ki pending bill bat kum jur nek wi pat ki department tingin yo penyekren halor jong ka trampat ke ka benta ka ba wi pat ka long ka bangi layo ilang ba ki social media ki news mo ba ka sarkar ke jungi kala lemba kini ki skim JGM bat wi ki skim ki ba bon la shuai kontrak sigi company ki bana po ka bar na po bar jong ka jela mo bangilai i na po Hyderabad ba ki company ki wan ban pentre po ka jela jungi kini kalong ka ba kata bah yang ki lokal kontraktor ki bron po ka district bat ki bron po ka jela bat kini kalong ba ki pendu no ya ka plenja kaba ki kontraktor ki yo ban imja habang yo ban tre ban kata ban penhe pensan ya kajing kasem nang baju ni ki tre kumta ngidon ke jing sngok khia halor jong kani bat ngilai iru bat ke jing bom split chu ya kini ki kam ki wok mo ki baki baka sarkar ka khot dan baka department khamtam po piludi jo ka road bang yo i la ni building ba kim ju khia ki kam bat keniru ka pen shubut iki kontraktor ban bit akador ka bahe namar ba ki bayo igini ki kam yo put ki high level ki bang badon ke jingde ki bacan bat kita ki minister ani badon ke jingde ki bacan ki balak menteri kene ka kam bat kalong ke jingdu nong pat ya ki kontraktor badon ko ki district namar ngimla ban bit ya ka kam ka bahe palang mo insyaallah ka sarkar ka di ban play kala belenti ya ki kontraktor ki don hapo ke district ban aila ro ye ki bakin yo ban ya tre ka kam na baru sikata mo bon
ki kontraktor beran pok distrik New York Bantre ya kum kini gijet kam la ki long ki kam surok la ki kam kenro la ki nu gijet kam ki ba ki kontraktor ki New York Bantre la kalong pok PG department la ni kunu benta ba ki lokal ki jongi ki New York Bantre rimeta kala kelalut nadong hadong ngimtip ke katau ba penkelah ya kom bam jingyo bang ngimyo kam yo jam syu kum bang ilong ki por mensuar bat kani ka jingle jum ka sarkar ran lembaga department ru kalah ta ha namar ba kim ju khot kim ju airat syu ya USE lani yo EE mo khamtam po ka pendudi department bakin khot ye tanda balada ki SE lani ki EE ki yo khot ki tanda ngange bakan long ka jing ku ka jingerap nak bentak ki kontraktor ki bedon ki division ki bedon apa ki district mo nilai I kani bat kani kalau ka bakomsan ka bangi don kam bangin ya keren bangin apil sya ka sarkar baka di ban kmit lang ini mdai ban super khat tang na ka banta ka jingbiang e ladin rei perkhat lem yangi ki bangi la em ni ka kam kum ki kontrak ki bangi la ya tre ban penhe persan ya ka yeng ka sem bat ngirang kwa syu bangin nang yo ban tre ka kam bangin kum bangi jio ban tre ki por go mensual kata ka jingkwa ka jungi na markata ngi khot ni wer ya kini ki para kontraktor ki jungi bakin yawan kanang na katika absan terik hau nai me mentau na bangin yo ban ya thir ban ya kren ki jungi jing kontraktor ni syamru ba haki department ki bapher ki bangi lalam kita ki department ki bamdon ye ki engineer mo re ki layo ban tre ye ki kam departmental work kani ru kolong bakhang la ngi kontraktor sya ladai ban aik la ban ya ki lokal kontraktor jong ke distrik bangin yo ban tre lang hukum kita khnang ba ngir ngi yo kam yo jam namar ki department ki bamdon engineer kalong ka ba to ka taban pendek ka kam la ngi pan la ngi pe ni ki kam ki ba ki tre kam shim ya ha he ru maka tangi kerpa ya ki para kontraktor bengi hap bani yang teli hakane kasin ka pementa ku na po ka ribuan distrik bangin ban pensengau syaka sarkar baka sarkar gadi ban page syangi baka yarap yangi ya ki jingdawa ka jungi kanang ba ngiru ngira ban im kumba ki we ki im ngi ban tre ban kata ban penhe persan ya kalong yung loksen namar ba kani gadi ka we ka la ka jing tre ka bang yo ban tre namar ka jing kerdo kam kerdo jam ki kun samlaru shunu kin le ki ki kam ki jam da ka sarkar kam la ban thawi ki polisi ban ple ka la kelti dan ba ki kam kontrak ro kanung syaka jing nakabanta kalau we jong kini ki kun samla ki jungi nama kata ni khot ni wer ye pi har khot ki kontraktor ki bedon po ka go district of Piniwan kanang hakate ka absan tere ka kapor khabri biji mestep hang ne po nong po bat ni don ka bagi laya penbet bak ke mi nakarai hakate ka sngi ni shim ye ka ju karai la kalong bangin ni pai ba bangin lek da karali ban persngo bangin rai ki plakat ban persngo sya sarkar ngin shim ye karai hakate ka sngi maka tangi khot ni wer ki para kontraktor ba pidi ban poi khnang bangin la invite lu ya ki perlok kontraktor ki nong yalam jong ka kasih jentia kontraktor ocean po ka jela ka jungi bakinuan ban ya don lang bat ngi ban ya kesyan ban ngi nang tak ni ka jing kanang bangin nora ka jing teli ki kontraktor ki bedan po ka state ka jungi ban po ka ni ka ribuan district ka jungi kata kalong ka bangi kerpat ipi kontraktor ba Piniwan kanang ha ka te ka singi kumbangi labu ka por kobleshibol. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride